Jingim Jong Nga mình chua cả đạp ta cả jingsngew hình hay mình ta cả long Kaba chili cả bin don Jingim khlem ma phi cả nong Sngewsih cả dohnud Jong Nga cả khot tang iafi cả Jingim Jong Nga kdew khlem ma phi nai briew ba nai tam nai otang ka jingsngewsih ki uma Jong Nga ki shu chao man la ka po Kaba na perkat ya ki por ba ni don lang having a la peluk ki por fear nai Jong Nga kita ki por Ballad ngam laban biu piang hinay wala katang adang ieid ki jingpang bakraw kalasado mo Jong Nga man kamiet ki shu jaw ki Jong Nga por bang apel katia ktien Jong phi cả Jingim Jong phi cả long cả trong phố Kaba wan man laksi tam cả jingsngewsih Kaba don Ballad cả Jingim Jong Nga